khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah u la mih shakhmat ban pynshai paidbah ha kaba ïadei bad ka aiñ Building Bylaw kaba la pyntreikam ha ka jylla ha kine ki snem ba la dep, kaba u la pynpaw ba haduh mynta ki paidbah ki dang sah umdum haba ïadei bad ka jingtreikam jong kane ka aiñ. Haba kren sha u Nongsaiñ Hima ha ka sngi ba ar jong ka taïew, une u rangbah u la ong ba hadien ba wan kane ka aiñ ka la ktah shisha ïa ki paidbah, wat kito ki bym pat shna ïa ki ïing ki sem jong ki, bad haduh mynta ym pat shym la shai haba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa kane ka aiñ. U la ong ba ka la ktah ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah, khamtam kiba duk ba suk, nalor ba ka pyrthei mynta ka la hiran bad kyrduh, bad mynta haba la wan sa kane ka aiñ ka la nang buh shuh shuh ki jingeh ïa ki paidbah. Katkum ka jingïoh jingtip, une u rangbah u la ïathuh ba haba ki briew ki kwah ban shna ïing shna sem, ki hap ban ïoh jingbit shuwa na District Council, bad lada ki shna khlem da ïoh jingbit, kin shah pynshitom da kaba pynduh ïa ka light, pynduh ïa ka um bad kiwei kiwei de. Mynta ïa kane ka aiñ la pyntreikam tang kumba 10% ei ei, bad lada jia ba la pyntreikam 100% ki paidbah kin sa lynñiar, u la ong. U la ong ruh haba ka sorkar ka wanrah ïa kane ka aiñ ka dei ban pynsngewthuh paidbah shuwa ba ki paidbah kin pdiang ne em ïa kane ka aiñ, hynrei mynta kiba bun ki sah ha ka umdum namar kim shym la sngewthuh kumno la pyntreikam ïa kane ka aiñ. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar ba lada long kaba lah ka dei ban pynduh noh ïa kane ka aiñ bad ai ba kan long kumba ju long mynshuwa, khnang ba kiba duk ba suk kin ïoh ka jingmyntoi. Khublei, khublei Trai Kynrad ba la lah ban pynlah ïa nga katne ba ban don ha kane ka jaka, te nga ainguh ïa U Blei. Kumba nga ainguh, nga ai khublei ruh ïa ki Nongsaiñ Hima mo ba la lah ban pynlait por ban kynduh bad nga mynta ka sngi. Te kaba nyngkong kaei kaba nga kwah ban pynshai hangne ka long ba haduh mynta ngim shym la sngewthuh bad ngim shym la ïoh jingshai. Khamtam kaba kane kaba, ha kaba ïadei bad kane ka Building Bylaw. Te mynno ka wan ruh ngim shym la ïoh jingshai kaba bniah. Bad mynno ka sdang ruh ngim shym la ïoh jingshai kaba bniah. Halor kane te shibun ba ngi kynduh ki jingeh. Khamtam ïa kitu ki paidbah wat ïa kitu ki bym pat shna ïing. Kim ïoh jingshai, kim sngewthuh. Te kitu kiba la shna ïing, kiba la sdang ban shna ïa ka ïing mynta, kitu te ki la kham sngewthuh mo. Ha kaba ïadei bad kane, hynrei ki rule ki aiñ haduh mynta pat kim sngewthuh ki paidbah kaei ba kin leh, kaei ki jingeh jong ka. Te halor kane ka nga mih shakhmat long halor ka jingud jingnam jong ki paidbah mo. Te haba nga ïaid sharum shaneng te bad ka ktah ruh ka ïoh ka kot ka jong ki paidbah. Te halor ba ka pyrthei ruh ka nang hiar, ka kamai kajih ruh ka nang hiar. Te wan sa kane Building Bylaw mynta ka nang buh jingeh shuh shuh ïa ki paidbah. Te halor ki jingeh jong kine katkum ka jingtip ma mala mala ba nga ïoh ïa ka rule ka aiñ, nga tei long nga peit ïa ki rule ki aiñ ki long ki don ki jingeh mo. Te kaba nyngkong. Te halor ki kot ki sla ban leit apply hangte ruh, bun sien ki briew kim shym la tip, kim shym la ïoh kata ka jingpynshai. Te kaba ïadei bad kane ka jingïapher ka long ha District Council bad shnong, mynshuwa ha shnong shu leit shim NOC bad u shnong la lah ban pyntreikam ïa ki ïing. Ka por ruh kam shym la bam por, ka tang hapoh shi taïew la ïoh. Ynda la leit apply ka light ruh kim shym jingeh namar ki rah bad NOC ka shnong. Nangta ki la ïoh bad ka light. Ka bai connection ruh kam da rem to ïa mynta ki ka pyrthei kaba la nang kiew te long, ka don hi ka jingkiew mano mala mo, hynrei kam long pat mo ka jingïapher kam bad ka District Council ne, ka long kaei wat ka temporary light ruh ha shnong ngi suk mynshuwa. Ngim da bun ka jinglut. Shisien ba ngi la shim temporary ka mut ka light haduh ban da dep ka ïing, haduh ban da leit apply thymmai da kawei ban long permanent. Te ngi la ïoh thymmai da kawei. Te ka jingïapher ha kane ka aiñ ba mynta pat ngin leit shim ïa ka temporary light, lada ngim shim ïa ka, ngim leit apply ïa ka temporary light ruh, mynta ka pyrthei kaba trei beit da ka machine. Pyndonkam beit da ka machine. Wat na hato ha game ruh donkam ban ïa sah, ngi donkam ïa ka light. Te ka jingpher ka long ba mynta ka kiew dor. Mynta ka kiew dor tang ka temporary light ruh hap ka kiew dor wat, bad hap leit ban renew beit lai lai bnai. Te shu buh da ka bam por ar snem lai snem ïa kaei ka jingktah ktah beit kito ki trai ïing kiba trei. Te halor kane ka NOC pat mynta ki briew bun bym tip ïa ka NOC, ki sngew kumba ki leit shim NOC na ka shnong, shu leit beit sha District Council la ïoh beit. Em. Ynda la ïoh NOC na ka shnong hap ban rah sa bad ka plan architect. Te khlem ka plan architect hangtei ym pdiang. Te ka jingeh ka long kumta, long ba hap ban ai sa architect, architect engineer ma, hap ban ai sa kata ka ktah nyngkong ïa ka pla, ïa ka pla jong ki trai, ïa ka jingïoh jingkot jong ki trai. Hi. Te ka por ruh ka kham bam. Namar kat ban ïoh ïa katu ka NOC na ka District Council ka bam por ar bnai lai bnai. Te ynda ïoh ruh hap sa ban wan inspection. Bam por ar taïew lai taïew. Te ka ktah hi ki babylla ruh ki ktah hi, ki trai ïing ruh ktah hi. Te ka rukom pyllait ruh, ka rukom pyllait ïa ki jaka ruh mynshuwa bad mynta ka pher. Mynta pyllait 10 phut na khmat. Mynshuwa tang 6 phut. Na side na side mynshuwa tang 4 phut. Mynta 6 phut. Shadien ruh 6 phut. Te lada hap leh ha ki khap um te ka District Council ka lah ban kham pyllait kham bun. Kata ka jingïapher bad ka shnong. Te ka don ruh ki jaka kiba rit. Te ki jaka ba rit te ki shnong ki la tip hi ban pyllait katno mo. Te ngi bud hi kata ka rul ka aiñ shnong. Ym dei ba ngi ïaid lait mo. Ngi bud hi. Te kaba eh mynta ka long ba la ki jaka kiba heh ki hap pyllait bun, jaka kiba rit ngin da shai thikna kin pyllait katno. Long ka ktah te kito kiba don jaka 700, 800 square foot mo ki jaka. Te ka ktah kan. Kane ka aiñ ka ktah bha ïa u duk u suk. Nyngkong nyngkong ïa u duk u suk, ïa ki babylla sngi ka ktah bha. Te mynta kane ka aiñ ka dang trei tang kumba 10%. Pat trei lut la. Te ki briew la sdang kan ban ïa ud mo. Ïa ud ka dei beit kata ha ka jingbun kam jong ki trai, ki bun kam bha. Mynshuwa kim shym la bun kam ki trai, shen ba la ai trei nangtu kim donkam ban leit mih shata shata, mynta pat donkam beit te ki trai ban hap leit mih. Khlem ki trai te long mynta hap leit mih District Council. Halor ka apply jong connection light ruh. Te mynta ka kiew dor. Ta ka nga la kren ïa kata long la kren shuwa shakhmat nga ong ba mynshuwa ka pher, mynta pat ka kiew bha. To lada ka pyrthei ka la kiew mo khyndiat, kan long kiew palat, kan mo ban ktah pat ba. Lada ka ktah bha kane ka aiñ ka long ba, khamtam ïa kito kiba shu ïoh shi ban tei shuwa shi mala ar mala, shi kamra ar kamra. Te ngim ïoh jingshai bha, katu ka ngin hap rah da ka plan ne ngin leh kumno ne ngim ïoh jingshai te kata. Te shu buh lada hap rah da ka plan architect noh. Te ngin shna mynta shi mala ngi hap ban leit mih District Council. Lada shna biang sa shi mala hap leit mih District Council. Te ka buh jingeh bha kein ïa ngi paidbah ba rit ba riam mo. To ïa u bar spah ta kam don jingeh mo. Namar ba bar spah te phi la tip hi mo. Kam don jingeh than mo. Kane ka aiñ ha ka jingshisha ka la dei ban pynsngewthuh paidbah mo, pynshai paidbah. Ba ki paidbah ki pdiang ne kim pdiang long ki tip ne kim tip ïa kane ka rul ka aiñ ba kin tip. Ka jingshisha ki dei ban tip ïa kane mo, kumno ka wan, katkum ka jingtip ka jong nga. Sharum shaneng mo, haba nga kylli malu mala, don kiba ong ba wan 2017, don ba ong 2023, 2022. Te katkum ka jingpeit jong nga pat, na hatei haba nga leit hatei District Council nga peit ïa katu ka rul la sdang ïa kane 2021, la pass ïa kane. Te katba hangne ha shnong jong ngi pat nga sngew ba dang sdang ban strict naduh une 2025 bnai ba 10 ter ter haduh mynta. Te hangno kein ki paidbah kin ïoh jingshai? Kaei ka jingeh, kaei kumno kein kin leh? Te ha ka jingshisha na ki nongïalam shnong, haba wan kano kano ka aiñ ka la dei ban wan shuwa ha shnong, ha ki nongïalam shnong kin pynshai ba kan long kumta kumta. Lada ki paidbah ki pyrshah ne kim pyrshah ruh ka shong ha ki paidbah mo, ki pdiang ne ki pdiang. Hynrei haduh mynta na ki nongïalam shnong ruh Ngim shym la ïoh te ka jingbatai, ka jingpynshai kaba bniah. Te kumta ngam bangse ban hap mih shakhmat. Te ban pynshai mo, ki paidbah ki sngew ïahap ne ki sngew ïadei ne kata ka aiñ ngam tip. Te ka shong beit ha ki paidbah te. Kane ka aiñ, ha, kane ka aiñ ong, ka aiñ kam ïapher na ka MUDA. Thik beit ka aiñ na ka MUDA. Katkum ka jingsngew ka jong nga mo ïa kane ka aiñ, la wanrah da kane ka sorkar, ka sorkar MDA. Lada kane ka, ha ka jingstad jong kane ka sorkar MDA, ha jaka ba kan wan ban bsuh beit da ka MUDA, la tip ba ki paidbah ki pyrshah mo. Kumba mynshuwa ka don ka jingkhot da ka shnong, ba ka don ka jingthmu ban shim ka MUDA shane shangi mo. Te ngi paidbah ngi pyrshah, kumta kan kam lah ban treikam. Hynrei mynta kane ka aiñ pat ngim, ka long kumba wan, ngim tip mo, ka long kan wan kumno, ka long kumba wan beit nadien sur, la long kumba shu khñiot beit ïa ngi paidbah. Te hangta ki buh jingeh mo ïa ki paidbah. Te ka jingstad jong kane ka MUDA ka long kumno? Ka long ban wan beit da ka MUDA, ka mut ngi la tip beit ngi paidbah ki ngi pyrshah. Hynrei ka leh kumno, ka bsuh ha District Council, lyngba ha District Council mynshuwa ki don ki, ka EC, ka EC jong ka sorkar. Te ka suk bha ban bsuh, ki MDC ruh ki pass beit, namar ba ki don ha ka sorkar. Kane ka dei ka jingpass jong kine ki MDC ki barim hi. Hynrei shu buh lada dei ba ka don ban da kawei ka EC kumba long ka VPP te, nga tharai ïoh ka don ka jingïaleh. Te hynrei ha kata ka por pat ba kane ka EC ruh ka dei ka EC jong ka sorkar hi. Kumta kan la suk ban bsuh. Kane ka shu long tang kum ka durbula. Hi. Ha ka jingshisha ka dei beit ka MUDA, tang ba ka long tang kum ka durbula. Lashai kane ka aiñ kaba ma ka long ba ynda la ïatyngkhuh ka District Council bad MUDA, ïoh lehse ha kata ka por pat ïoh da wan kawei ka EC ïoh ka pass noh sha MUDA ruh ngim tip ïa kata. Nga shu kren, nga shu ong. Te ngam tip mo. Ba tang ba kane ka jingstad jong kane ka sorkar la pynlong kumta te ba mynta lada ki leh khlem salia lane ki leh khlem salia lane kim burom re kata ka long kim leit shim NOC re na District Council, ki shna la ka shna ïing. Tang la ïoh NOC la ka shnong kim leit, te ki shna la ka shna ïing, ka jingeh ka wan ïa ki. Namar la trap ha kaei, la trap ha ka light, ka um bad ka loan. Phi. Te lada phi ïaid light na nangtei ka mut ka um, ka light bad ka loan phin ym ïoh ban ïa kata ka jingshah pynshitom kaba nyngkong ka long. Don kiba ong ba kane ka aiñ ka ïada na ki, na bynta u bar riewspah u lah ban shna kaba mon, hynrei em, ha ka aiñ jong ka shnong la don lypa ba ka aiñ jong ka shnong lah ban shna ïing tang hapoh 4 mala. Nangta phin ym lah. Te halor kane ka lada u riewspah u lah ban shna kumta, te ka aiñ shnong ka don, ka lah ban pynshitom. Te halor kata ka jingkitkhlieh ruh ym don kata ka, katkum ka na kane ka rule kaba District Council nga peit nga mano ban kitkhlieh ïa kan, ïa lada jia ei ei ïa kato ka ïing ne ka jaka. U trai ïing, te ym don jingmut, u trai ïing u lah ban kitkhlieh. Te lada don ban ong, oh, lada jia ei ei kato ka ïing ba la peit ïa District Council te ka District Council kan wan pynshna da kawei te kata lait noh. Te kam don ei ei te. U trai ïing u hap ban kitkhlieh ïa kata. Te lada la trei kam pura kane ka aiñ, ki briew kin sa salia ban shna ïing. Te kata ka ïing tin ruh tip ka aiñ ka ban long kumno, ngim shym la ïoh jingshai. Hato ngin shna beit kumto ngin ïoh light ïoh um ne ngim tip. Te lada kata, lada wan kane ka aiñ mo, lada ka wan beit, la trei kam pura kane ka aiñ mo, ki briew kin sa salia ban shna ïing. Te kaei kaba ktah pat, ka ktah ïa, wat la ki don ki pisa ruh mo, ha ka jingshisha lada don ka ïing kaba rim kin shu sah satar beit ïa kato ka ïing katba dang long. Hynrei kaei kaba ktah pat ka long ka ktah shuh ïa ki nongbylla mo. Kiba bylla kiba la im sngi da kane ka kam. Namar hangne ha ri, hangne ka jylla jong ngi kumba 60% la kyrshan kane ka kam. Mynta pat la wan ban wan ha kane ka jingeh, nga shu tieng ïoh ka hiar kane ka kam. Ynda la hiar kane ka kam ha bun bah kane ka kam ka don ka jingïadei mo. Ka jingïadei ynda la hiar kane ka kam nyngkong u nongbylla. Ba ar kiba ïahap lang kane ka kam, ba ar furniture, ba lai welding, ba saw plumber, ba san ki nongdie cement die shyiap, naduh ki nongkamai kali, naduh ki dukan sha. Bad kumta ter ter mo. Phi la ïohi hi khamtam sngi Saitjaiñ phi ju ïohi hi ka ïew ka long kumno. Namar ki nongbylla ki la ïoh bainong, ïoh bainong mo, kumba ong ba ka ïew ka kham heh kham heh mo. Kaba ma ka long kata ïoh ka hiar bad kawei kaba ma ka long ka ktah ïa kiba duk kiba suk kiba shu bylla sngi. Por ka jingshem ka por, ka jingshem por ban ïoh permission la te ruh ka long ar bnai lai bnai. Te ynda la ïoh permission ka wan inspection ka ktah ïa ki nongbylla mo ki bapli. Hooid ka kam ka la don tang ba ngin trei ngin ym lah, ngin ym lah khnang da pass wan la te. Te ka ktah ïa ki nongbylla lehse ki hap ban shong ïing mo. Shi bnai ar bnai kin shong ïing te ka ktah nyngkong kiba duk kiba bylla wei pa wei ki nongshong shnong. Hooid nga la don ka ïing hynrei nga ong ngam sngew ïa shuh hynrei ki khun ki kti ki pyrsa ki para ki para shnong ka ktah ne kane ka aiñ. Namar ngi iwei pa iwei ngi donkam ban shna ïa ka ïing. Hynrei ka buh jingeh ba lada wan kane ka aiñ. Te wat ïa ki nongshong wai, ki nongshong wai ki sngew ba shu shong wai. Oh, ki sngew ba shu mynta ki shong wai. Hynrei lehse ki biang kamai kajih, ïoh thied jaka, ïoh shna ïing. Te ka ktah hi, te ka donkam beit ïa ngi iwei pa iwei mo ban sngewthuh ïa kane. Kim lah ban shna ïing. Oh, khlem ka jingbit na kata ka District Council ngin ym lah. Ngi shah pynshitom. Hei. Ki shah pynshitom ka aiñ da kaba duh ïa ka light ka um. Ka light ka um. Phin apply loan ka lah. Khlem da ïoh NOC na ka District Council. Te kane ka aiñ ka long beit kam ïapher na MUDA. Lada lah pyntrei 100% hangta ki briew ki sa lait ïa. Mynta tang 10% ka dang pyntrei. Mynta ka dang leit tang ka plan architect. Ka plan architect ruh ym dei ba ïoh ei. Ngi hap ban siew. Te jingsiew ruh kaba rem. Nangta lada ïaid katkum ka aiñ ka rule na te la shna ïing ruh ngi hap ban buh ïa u engineer architect ïa kato ka ïing. Te kin shu wan peit ïa i don hi ba wan. Ngi hap ban siew te ka ktah beit kiba duk. Ka mut kane ba duna ka jingïoh. Ha, u ba don ba em ruh u don hi tharai u ba long tang mo kiba kamai da ka um syiem i long, ki don hi ka jingktah te ki. Namar ym dei te ba ka 5000 ban shu ïoh ei. Ngi hap ban da trei shitom. Ka 10,000. Ngi hap ban da trei shitom. Ka ktah hi. Tang ba long ha kata ka aiñ pat long kumta kin long khyndiat long ki bor spah te long ta. Ka mut ka kham ka ktah bha ïa u ba duk ke. Oh, ka ktah bha ïa u ba duk, ba bylla sngi mo. Ba bylla sngi. Mynta ka ktah bha ïa kitu kiba shna shi kamra. Ar kamra. Lynti jong nga haba nga sngew khia ka mynsiem, nga mih shakhmat ban pynsngew. Te ka shong hi ki paidbah, lada ki paidbah ki support ne kim support, ka shong hi ki paidbah, nga marwei, lada nga pyrshah ma nga marwei ruh, lada ki paidbah kim pyrshah nga ngam lah ei ei, hynrei ka shong hi ki paidbah. Te lada u paidbah um pyrshah te ka shong ha paidbah, lada ki pyrshah te ka shong ha paidbah. Te nga shu mih hangne, ym ba nga kynthoh ïa kano kano ne, ym ba nga leh politics ne. Hynrei nga shu wan ban pynshai ïa kane ka building bylaw, ma ka lor ka jingwan jong kane. Ka jingeh ka long kawei ba mynta thoh jaka u shnong. Te kim tip kaba long kumno, hynrei katkum jingpeit ka aiñ na District Council pat ki jaka kiba la hap 50 degree, te ka District Council kam lah, kam shah shuh da ban shna ïing. Te ki don ruh ki jaka kiba lada ka katkum kato ka aiñ kiba ki buh ki, lada ka District Council ka lah ban pynsangeh ïa kato ka ïing, kata ka aiñ ka don hi. Te kaba eh ka long kumta te kitu ki jaka la thoh duh shnong kim tip lada ka jaka kaba la hap 50 degree. Katkum na katu ka aiñ jong District Council kim shna ïing shuh. Hynrei mynta pat kim tip mo ki thied beit katu ka jaka. Ki don ka pisa tang ban shna ïing bad ban thied katu ka jaka. Hynrei lada la District Council kim pass ïa katu ka jaka ban shna ïing te la La long ba shet kylla ïa kito ki bapli ki bym tip ei ei ma. Te halor kata ngi donkam te haba wan kano ka aiñ ki don ka jingpynshai kaba thikna khnang ba ki paidbah kin ym sah mdum. Kumta shuwa ba ngan pynkut ïa kane nga kyrpad ïa ka sorkar lada long kaba lah ba haba pynduh noh ïa kane ka aiñ, ai ba kan long kumba ka ju long beit mynshuwa khnang ba ki baduk basuk kin suk kin ïoh ka jingmyntoi ma. Te nga ha ka jingpyrshah jong nga ngam kwah MUDA, ngam kwah Building Bylaw. Te tang kane hi, khublei shibun.